ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ke Sengsamla Shnong Mawkyrwat haga step jong ka hanyo terek ubnai risau arajar arpuai hapo ka jingilam jong presiden usamla kitbor sing lingdo harengkat ka jingi donlang jong secretary ka village defense party uba dramatist thongni kila hiar ban khenra kiat hayo Mawkyrwat bat hagni ka jing khenra la yo ban Kurup ya ka kiat na ki dukan kad bayi ki trai dukan amshim la yo kem satya kakiat balayo Kurup hagani kasngi ki kentup ya kakiat persi kaba omduna ya ka arspa asau paulitar bat kakiat pareng kumba khendai puar bilor ka Sengsamla Shnong Mawkyrwat kala penrem jur ya ki nong penyat jong kani ka yo ki bamshim la shimkhia ban pet perman ya gini ki jajing sneu ki balak haroi hapo ka yo kahan Kita hang ni ro, namun tak kena kaju ikat hang. Bang Iwan hang ni, dah kajing sokhya, dah kajing kit kle. Bakalawai jong ki kon ki jongi kalawai jong kapateng jongi. Kanlong ka ba don nong rim, ka ba jingmut. Ndai, kini ki par ba ngila saki ya kini ki jing jalai jong kini jing dekiat bi an hang ni. Ndai ka ba susui kalong ba. Kita ki bor, ki bakam ya lade. Bang idai ki nong pet perman kayau. Kile ayu lada mensi mensai. Kine lade pai ba kumma de jan konhan kumma de wedong. Ha kini kidukan dedot rengkat-rengkat kinong dedot ba pli ngam kena ki syak kena namar ba. Ki sim kabu ki dinong dikiat. Te ngasusi ban ong ba. Ngapa er ka message sa kita ki breu ki bakam. Bang idai ki nong pet jakayau. Lada idai ki nong pet kayau ki pet dai pipet lendat ni baita khamat ya kine kidai ki ba ki saki ya kajing mensau jong kayo Mawkyrwat ngijuang baki samla kidai ka lawai jong ka dong ka than jong ka Shnong ka thau jong ka ben reu lada ha kan ni karukom ki samla jong ki ngap kine ka lawai ka bakum nong ya abdi korban ka menen kalalai kalasai kam paduan ngidon ha ka menta ngawer ngakot ka ki baro ki pait nong Shnong jong ka Shnong Mawkyrwat bat jong ka dong ka than ngin kalat ya kaladam ngin raikut halade simat bangin ong ngin penduk jat kum kine ya kini kinong dikiat bi anyang ne ngai ka jing maham snyo bah jid da goi kalenti kamaya ka hok om da kene kalenti ka bom hok kenya do kwan ong syaki ta ki bor ki bapet ja ka an lata ki bor jong ka an ki mla balle ai ya kini ki breu ki bawan le bi an nga ima ba season gasi kin sanang jur kinong le bi an tiga kentu kanta me ki nong dida ya kaseng ki nong dida sneu ba sim ka jeng telang bat ngikum ka Shnong ba ban rat long khang ban nom ailat ya kini ki wang le bi an ba kin penlong jakare ha ki kan jong pi nisaki ya kata marhamat ba kini ki dikiat bi an ki penlong jakare ha kini kan dida kalian jong ka Sengsamla Shnong Mawkyrwat ngarengkat ka BDP jong ka Shnong Mawkyrwat man la ka por ngi ya ka jing jelai jong ki kam be an po ka yo Mawkyrwat don po ka Shnong ka jongi ka jing di kiat pathare klenti kisengken ka jing di kiat kat bamon wat hadin bunsin bangila mana ngila batha ngila kerpat do ya ki breu ki ba wan dikat be an po Shnong ka jongi po ka yo don po ka Shnong ka jongi makim dai syu ban le ki chat kam bagi kita tentang bagi kita ya ka imlang salang henrai kita ru ya kini ki nong di buat mulaban ong makin mi king satu king satim hadin bagi ki breu ki buat satu satim bak tete berkerja ki jinja ki baharukom ba penjenjar ya ka Shnong ka thau ba penjak buram ru ya ka Shnong ka thau sementara akan ka step ngi kem kat ne ki kiat kan ni ki jingdi baidong ki jingdi be an na kalian jong Sengsamla Shnong bat jong ka BDP ngila bat nang ni sakmat nang ya tres tom bat nginum island yanu ru ba kin lek bamon ya ka Shnong ka jongi bat ya ka yo ka jongi da kwa ban lek ki kambe an lek halak hak Shnong ki jongpi lar ki sha henry po Shnong Mawkyrwat nang ni sakmat nginum ID show bat kane kamdai bangi nyon ben nan bangi lek ben yanu henry kadai namar bangi kwa ban penduk jat ya kini ki jing sneu mo namar baling baju ka kiat platip ngdan kam ban batai ki mi shibun ki jing sneu bat pensong seiro ya kini Shnong ki jongi ki basyong kini ki jaka hang ne po yau wadi ki nong di dukan ki kentai ki kena
bat ngit scam baling ba kajing trelang jongi baro hakwi kesengi pinta sangutu bat ngai kajing maham ke bating ya kinong dikiat sengau bah wat namuan syu ban dikiat hang hapo Shnong jongi hapo Shnong Mawkyrwat kane kita kajing sedang bat nginang ya tre syu kenang ba ngelak bandak dengkong ya kane kajing dikiat bat kui kiwei kijing di buat mar lada kalong ya kakiat ne udrop skini baro kipin sneu ya kajing em jung bre ba kipin sneu hi ya ka imlang ka salang kerpat ro ya ki board plate jong ka Mawkyrwat police station ngaduk ka SP office haduk ka thanat officer charge thanat OC bat terter bahaba piwan ban patrolling so bahawan da kamansim basisha ban patrolling ban khnra ban kem kita kinong di hakani kasi ngiskusi ban ngisnubak ban ngismi ban kem ya kinong di henring syuk ban Kurup tang ya kini kikian henring scam baradaki ta ki bor badon ya ka an ya ti ke tresh tomlang ban le ban wat lani ban thuat lani ban kem rakiwan patrolling scam ya keskin so yo kem kita kinong di ro bat nak lakas Shnong dengan yo kem ngin map bat ngin penjam ya ki adong Shnong jongi ya ki kuna ki jongi bat kata kede